Wat hadian ba kabor distrik jong ka ribhoy kala khot ya kran ya kinong ilam shnong jong ka dor bar shnong pulun ka erpakon kala pen triang bat klem pendam hakmat kabor distrik bat raibej ban be iki bar jela ba shong basa bat trei khta hapo uput uang ka erpakon kani ka raibe bar jela kala ja hadian ka jingsha penyap uba kermen lingdo nong lai ha we ubar jela bat trei bela hakad haba jong we ubar jela ka ba ja ha khat we teri ujembang arhajar apusau halor kane ke jingja ki pulit kila kem ya usuba bakerteng uraju rajbhar ubana sonapur kamrup asam nakaliang ki board penyai distrik karibhoi distrik ha ka arpulai trik jemang kala khot ya ke jingalang ya keranya sok bat kinong yalam shnong airpokon senglong kumi bat seng samla ha conference hall jong ka office udc hanongpo ha kane ke jingalang la wan ban shim talang da uba Eric Kevin Khar EAC Ba PS Marwin Deputy Superintendent of Police uba BB Makdo Chairman kasenjuk kirang Bashnong Ribhoi District uba M Thongni rang Bashnong ka Erpokon bat Secretary Kashnong Erpokon uba Lamborlin Kharshilot bat kiwe hadin ka jingalang kabalane kumba ka tuk ni kenta layo banyakran bat uba M Thongni kum urang Bashnong bat uba Lamborlin Kharshilon kilapan pau bahag ni ka jinga genduk bat kibor penyai district kentup yaki officer ka office UDC bat kibor pulen bat ru kino yalam ka senjuk kirang Bashnong Ribhoi District kumju hi ka isi jong ka dor Bashnong Erpokon kilapan pau ya ka jingso khya halor ka ni ka jingja sha penyap kabala jaha Erpokon kilaya thuru baha ka ni ka jingalang watla kala don ka jingkhot jingkerpat ban wanra ya ka jingsuk henrei nakaliang kino yalam ka Shnong Erpokon klam pendem ya karai bat kala rai sendon ban pendu ya ka jing INOC ya ki bar jela ban sengkam sengjam hapo kasnong bat banom ailat shu ya ki bar jela ban wan tre bela hakino kino ki kam hapo uput usam jong ka dor Bashnong Erpokon padehi batia ka jingja pasti kepada napo isnong jengi hi hajudei padehi jingja ka jisa penyap no we no isnong jengi aka katwe tarik ku mangilat tip untuk nimla suban terusnya walki nama ku mangilat tip di sosial media persekretanya ya bah kejingan jengi hanya ke jisa khot jengi ni kapor ni apa additional GC nya tunduk mentah berkat video DSP menekan halor kebayade ibat ka snong ka thau jengi ka song sup fungsian diberi ba apa ka snong ka thau jengi kejing keli ka bawan nakaliang jong kabor GC hanya ki ong ba habire bekene ka RN sama hotel tinggi jubab ya ki ma ya kan ka RN sama hotel di nakaliang jengi ka dor Bashnong di baro kawai nila ong ya ki ba sob halik no di khang bal kan num tamat yong pat ya ki we ba baro hi ki ya ka ri ya ka bri hunyo terap ba ni ya kan tang ya ke song jong ya baro di naka dor Bashnong hi nila rai ba kan ka hotel ka di ban khang ba uni utrai ba sang ni hotel ude ban lik nak nomor udah penmik sibun kijing huri urah apa stang jengi pat haduk ba la sim senan kan nega senjam ban penyap ya nong stang jengi jadi tangga taka wehi nakaliang jengi parla ban tersakman karai hi kedor Bashnong barok ka wehi daga dor Bashnong pelun kilong baik ya mentahi kalong ba ya kini ki nong trei ki badan hakan ke hotel kide ban lik na barok larai hi kedor Bashnong ba sobhaban khangno ban lik na tangga taka pembangila persngau ba kiwe pat kibla sa nadu mensual aslam ya katu kalau long ladon lak jok kun ti ya hang tu nyimkan beja kan ke isu jing penyap breu na katu kedukan ke bami ke penyap breu ya kan kedukan ya sobha ba matrai la sotu ya data ya kami jing sniuna katu kedukan tingin be tigi badan kentup ki lever ki bersawai sini ki batre gitu ki haben mina